Ïaroh ïa U Trai. Te ha kane ka por ka mynta, ma ngi ai khublei na ka bynta jong phi baroh kiba ju sngap, kiba ju peit ïa ka jinghikai kiba ngi ai ïa phi lyngba ka ktien ka jong U Blei. Ba ha kane ka por ka mynta ruh ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien pat sha kane ka jingshakri na kane ka Baibl sha ki khynnah. Te hashwa ba ngan ïaid shaphrang mo ban hikai ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ban leh ei ei. Tang ba nga donkam nongïarap. Okay, i Jeff don hangne. Ale Jeff hangne. To. Te i Jeff don hangne. Okay, Jeff, long ready? To, nga kwah i Jeff ba in leh ei ei. Mo, te ngan leh action ma nga katto katne tylli. Dei, bad i hap ban pyndep. Lada i lah ban pyndep hapoh 1 minit ïa kine, mo, in ïoh chocolate. Kwah chocolate ne em? Okay, to, phi hap ban leh urwut. Te nga don hangne iwei ban pynpeit ïa ka por. Lada i la tied ma i mut la kut. Mo. To, ready? Tang shi kyntien hap jubab. To, one, two, three. Very good. Dih, good. Bam. Bam, very good. Thait. Thait, good. Shit. Very good. To, Amdian. Siew. To, siew, hooid. Pule. Very good. Sma. Hooid, sma, good. Tha. Okay, to, i la ïoh lut baroh. To, ka por pat kut, dei. Te ka mut i la ïoh chocolate. To, hynrei hashwa ban ai, nga kwah i Jeff ruh in leh ei ei. Mo, kumno action tang nga, dei. To, i Jeff, i don san tylli hangne, ban in ak biang. I hap ban ak bha, lada im ak bha ruh ngan ym ai shuh chocolate. Mo. To. Ak khriat. Very good. To, itynnad dei. Rwai. Okay, to. Basap. Ïam. To. Ïohthiah. Okay, to, la ak bha ine dei. To, in ai shap kti na ka bynta jong i Jeff ba la leh bha. Ngi nang bha ban ak ïohthiah, la sngewkhor bha ruh. Te phi ju hap ne em pat na jong jingthiah? Da hap. Okay, phi leh kumno, da hap, pang ne ym pang? Pang. Pang, nangta don ka por ruh phi la kyllaiñ bad ka nep? Hooid. Okay, mo, teng teng la tyngkhuh ruh dei ne em ha ki kjat jong jingthiah, dei. Te phi la ju tip u briew uba hap namar ba ïohthiah, phi la ju ïohsngew ha ka ktien ka jong U Blei? Em. Em, te i Jeff im pat ju ïohsngew. Te phi pat, phi la ju ïohsngew ne em shaphang u briew uba hap namar ba ïohthiah? Te ruh phim pat ïohsngew, mo, ngan ha kane ka sngi mynta ngan ïathuh ïa phi shaphang jong une u briew, mo, bad ngan ïathuh ruh ïa phi ka kambah kaba jia ha une u briew. Bad ïa kane ka jingjia phi lah ban shem na Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 20. Te nga kwah ïa phi phin plie ïa ka Baibl. Lada phim don Baibl, phin leit shim wut wut. Kam Apostol ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 7 haduh 12. 7 haduh 12. Nga kwah i Jeff bad nga kwah ïa phi lang baroh kumjuh ban sngap bha, mo, kaei kaba jia ha kane ka jingjia kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. La ïathuh, mo, ba ha ka por ka jong u Paul, haba u Paul u leit, mo, bad ki paralok jong u na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ban leit ban ïalap. Bad ha kane ka jingïaid lynti kaba khatduh jong u Paul, u la poi ban leit ruh hapoh Troas. Bad u la sah hangne hynñiew sngi. Te la ong ba ha kata ka sngi, mo, kaba nyngkong, kata ka mut ha kata ka Sunday, mo, ki leh kumno haba ki briew kiba ngeit ki la wan ban ïalum lang, ban ïaseng lang, ban ïakdiah kpu, ban shakri ïa U Blei. Mo, ki la shong ha kawei ka jaka, mo, kaba ha ka kamra kaba halor, ha ka jaka kaba, mo, ka mala kaba lai. Ka mut hajrong bha dei, ka mala kaba lai. Te hangta ki la seng, ki la mane. Ba la ong ba u Paul hangta ruh, mo, u la hikai, u la ïalap ïa ki. Te namar ka dei ka sngi kaba khatduh, mo, ba un sah ha kata ka jaka, u don shibun kiei kiei ba un ïathuh, u don shibun kiei kiei ban hikai na ka bynta ka jong ki. Te, mo, u la ïalap, u la ïalap, u la ïalap, u la ïalap, u la ïalap. Haduh katno phi tip ka por? Shiteng synñia. Shiteng synñia. Pyrkhat phi, phi lah tharai ban shong, ban sngap ïa ki jinghikai haduh shiteng synñia? Mo, baroh shi sngi haduh da miet? Ani kaba eh, dei ne em ne? Te phi tip kaei ba jia ha kata ka por ruh, ha kata ka ïing, mo? Te la ong ba namar ka dei haduh da miet, la bun bha ki sharak kaba la thang, mynshuwa ym pat don light kumne, mo? Don shibun bha ki sharak, te nangta ruh shibun bha ki briew ba ïalum, ba hapdeng jong kita la don uwei u samla. Uta u samla pat u la shong ha jingkhang ïit. Te ngim tip balei u shong ha jingkhang ïit. Lehse namar u sngewshit u kwah lyer. Ne lehse ba la khim palat. Mo, ngim tip dei. Dei ka ktien jong U Blei pat ka ong ba u la shong ha jingkhang ïit. U la sngap ïa ki jinghikai, mo, jong u Paul. Hynrei katba u dang sngap, namar ba la miet, la jrong kata ka jingkren, uta u samla, mo, u la samthiah. Lehse u la sang ban ïohthiah. Dei ne em ne? Bad ha kata ka por, mo, namar ba ka jingkhang ïit mynshuwa kam dei kum jingkhang ïit mynta dei. Ki don ki grill, ki sen ki ïit. Mynshuwa ki shu long beit kumto, mo, la shu shong beit harud. Kumba pyni mynta ne ka dur ïa phi. Te la ong ba, mo, hamar ba u la ïohthiah bha, mut u long no. U hap jraiñ nata na jrong 3 mala. Na 3 mala u hap hangta shaduh sha khyndew. U long kumno tharai u briew? Austin. La ïap. Oh, la ïap, la ong ba ktien jong U Blei ruh ka ong ba la rah ïap ïa uta u briew. Te kaei ba jia tharai ha kata ka por ruh ki briew? Don na pdeng jong ki lehse mar shu ïohsngew ba hap kin ïa lynñiar. Hooid, ktien jong U Blei kam thoh ïa kata, hynrei mo ngi lah ban sngewthuh dei, don na pdeng jong ki lehse ki la hla. Dei mar shu ba hap. Te ki la leh kumno, ki la mareh wut wut, mo, shapoh ban leit peit. Te haba leit peit la ong, mo, la rah ïap ïa u. Te u Paul ruh u la leh kumno ha kata ka por? U Paul ruh u la noh, u la leit sha kata ka jaka kaba u don ma u. Mo, nangta ruh u la kynthup ïa u, u la shim ïa u. Bad u ong kumno ïa ki? Wat khuslai, ka mynsiem jong u ka dang don bad u. Kata ka mut uta u briew u la im pat, hooid. Te phi, ha kata ka por, ha kata ka khyllipmat hi, uta u briew u la im pat. Te kaei ba ki la dep, haba la dep ban leh kata ki la leh kumno pat? Hato ki la sangeh noh? Em, ki khlem pat sangeh. Ki la dep nangta, uta u briew u la im pat, ki la kiew biang sha jrong, ki la ïa bam, bad u Paul hangta u la sdang, hadien ba dep ban bam, u la sdang biang ban hikai ïa ki. U la hikai, u la hikai, u la hikai ïa ki haduh jan step. Hadien kata pat un sa leit noh. Phi tip kaei ka kyrteng jong une u briew? To, nga ngeit skhem ba phin ym klet, mo, ka kyrteng jong une u briew u dei u Eutychus. Te na kane ka jingjia nga kwah ïa phi, mo, phin bat lai tylli ki jinghikai lyngba, mo, kine ki lai jait kine ki briew. Mo, u Eutychus, u Paul bad kine ki bangeit. Ba nyngkong, u Eutychus. Te na ka bynta jong une phi suk dei ban kynmaw. U dei u briew, mo, uba ïohthiah ha ka por ba sngap ïa kaei? Ïa ka jinghikai. Te, mo, ka dei kawei ruh ka jingjia, mo, ka kambah kaba jia ha ka shiteng synñia. Shu buh mynta da kylli phi. Ai kawei, mo, ka kambah kaba jia shiteng synñia. Ka dei kaei? Ka jingpynim pat ïa no? Ïa u Eutychus. To. Kano na pdeng jong phi ruh ba ju ïohthiah ha ka por ba sngap ïa ka jinghikai? La ban dei ha ka por, mo, phi sngap jinghikai skul, ne phi sngap ïa ka jinghikai hapoh jingïaseng, mo, shu ïohthiah ne em? Austin? Hooid, Austin i ong hooid. Te phi pat? Te bun dei ne em ngi ju ïohthiah. Kiei kiei ruh kiba, mo, kiba ju long ka jingthut ïa ngi, dei ne em, ban pynpep ïa ngi ban ïohsngew ka ktien jong U Blei. To, lada ngi ïohthiah, ngim ïohsngew shuh ïa ka ktien jong U Blei, dei ne em? Te nangta ruh, mo, lada ngi ïakren shi paralok, phi lah tharai ban ïakren artat bad ban peit artat, mo, ban sngap artat jinghikai? Lah, Austin? Em. Ha kine ki sngi mynta ruh, mo, ngi i, dei ne em, ki mobile ki long kiwei, dei ne em, kiba pynthut ïa ki khynnah ne ïa kiba la san ruh ha ban sngap ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Te ïa kine ngi dei ban weng. Ai ba ka ktien ka jong U Blei, mo, kan shong hapoh ka jong ngi da kaba ngi kloi ban sngap ban shahshkor. Kaba ar, na kine ki paidbah. To, kine kiba ngeit, mo, kiba wan ïa ka ban shahshkor. Te hato ka long ba suk ban shong da ki kynta kynta ban shahshkor ka ktien jong U Blei? Hooid ne em? Em, kam long kaba suk, dei. Hynrei kine pat ki lah, mo, haduh ba haduh jan step ki sngap. Te ha kine ki sngi mynta, mo, nga rung ki ïing jong ki para bangeit, ki ong ki khun ym lah khie thiah shuh. Namar balei? Ki lehkai game baroh shi miet. Lehkai game baroh shi miet, nam samthiah. Hynrei haba sngap ka ktien jong U Blei, da jrong, mo, da hikai shi kynta, ki ong la jrong palat. To, mo, kano ngut na pdeng jong ngi ngi thait ïa ka ban sngap ban shahshkor ka ktien jong U Blei. Kine kiba ngeit, mo, ka por mynshuwa ki da thrang, ki da angnud, mo, ban ïohsngew ka ktien jong U Blei. Haduh ba namar ba u pop ha blei noh lashai, ki kloi beit ban shong baroh shi jan miet, baroh shi miet, haduh ban da step phyrngap. Ban leh aïu? Ban sngap ban shahshkor. Te haba ngi don ïa ka mynsiem, mo, ngi don ïa ka jingthrang, ym don kaba ym lah. Kine kiba ngeit, mo, ki la long ka nuksa na bynta jong ngi ban don ïa ka mynsiem kaba thrang, kaba angnud ban sngap ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Kaba lai pat u dei uei? U Paul. Mo, u Paul, phi tip u Paul u dei uei? Ha kaba nyngkong u Paul u long uwei u briew u pynshitom beiñ bha ïa ki Khristan. Hynrei haba U Blei pat u la pynkylla ïa u, u la ktah ïa u, u la long pynban uwei uba shitrhem bha, mo, ban hikai, ban ïalap ïa kiwei ïa ka ktien jong ka jingshisha, ha ka lynti jong ka jingshisha, ban ïathuh shaphang ka jingpynim, ban hikai ïa ki ruh kumno ba kin san. Te, mo, haduh ba um thait, um tip ïa ka por, dei ne em, katba u ïoh ïa ka lad, mo, um thait, hynrei u ïai shakri, u ïai hikai na ka bynta jong kiwei. U leit ruh na kawei ka jaka sha kawei pat. U mad shibun bha ki jingeh ki jingïaleh. U mad shibun bha ki jingtynjuh. U mad shibun ki jingshah pynshoi. U mad shibun ki jingshah kren beiñ, ki jingshah leh beiñ. Hynrei hapdeng kita baroh, une u la ïeng skhem. U ïai minot ïa ka ban ïalap, ban hikai ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit phi la shahshkor bad phi la sngap bha ïa ka jinghikai. Austin, phi la kynmaw kyrteng jong une u briew? Uei? Eutychus. Oh, u Eutychus. Te ha kane ka por mynta ngin ïa duwai, mo? Ngin duwai ba U Blei un ai bor ïa ngi, dei ne em, ba ngin long kiba ïeit, ba ngin ym thait ban sngap ban shahshkor ïa ka ktien jong U Blei. Mo, nangta ruh ngin duwai na ka bynta ki nonghikai kiba hikai ïa ka ktien jong U Blei. Ma ki ruh ki don shibun ki jingeh ki jingïaleh ha ka jingim jong ki. Hynrei ngin duwai ba U Blei un nang ai bor, un nang pynshait bor ïa ki ba kin nang shitrhem ban hikai ïa ka ktien jong U Blei. Te ngin ïa duwai lang bad nga. Trai, ngi ainguh ïa me ïa kane ka ktien ka jong me, kaba long ka jinghikai, ka jingsneng, kaba pyni na ka bynta ka jong ngi kumno ba ngin im ha ka jingim ka jong ngi ba man la ka sngi. Trai, ngi aiti khmat ka jong me na ka bynta ka jong ngi baroh, A Trai, kiba la ïohsngew bad kiba la sngap ïa ka jinghikai na ka ktien jong me. Pynlong ïa ngi, A Trai, ban long ki khun ki jong me kiba ïeit, A Trai, ïa ka ban sngap, ïa ka ban shahshkor ïa ka jinghikai na ka ktien jong me, ban pule ïa ka ha la ka sngi ka jingim ka jong ngi, bad kumjuh ïarap ïa ngi ba ngin ym man thait, A Trai, ban ïalum lang bad kiba ngeit, ban shakri ïa me, ban ïapeit na ka ktien ka jong me. Trai, ha kane ka por kumjuh, nang ai bor na ka bynta ki nonghikai kiba don ïa ka mynsiem, A Trai, kiba shim ïa kane ka bynta ruh kumjuh ban hikai ïa ka ktien ka jong me. Nang ïa pyndonkam na ka bynta jong ki, nang ai bor na ka bynta jong ki, ai ki ka met kaba shait kaba khlaiñ, bad khamtam men ai ïa ki, A Trai, ïa ka jingnang ka jingstad, ïa ka jingpynkhreh jong ki baroh, A Trai. To long ma me ha shuwa bad to ïaid ïaid ïa me hashwa jong ki, A Trai, khnang ba kaei baroh ba ki ai, A Trai Jisu baieit, kan long kaba shai na ka bynta kita kiba sngap bad kiba shahshkor, A Trai. Ïarap ïa ki ba hapdeng kiei kiei baroh kaba kin mad kin shem ha ka jingim ka jong ki, kin ïaineh ïa kaban ïaisam, kin ïaineh ha kaban hikai ïa ka ktien ka jong me. Trai, don ryngkat lem bad ki, A Trai Jisu baieit, khnang ba lyngba jong ki, A Trai, lyngba ka jingpynkam ka jong me ïa ki, ba ngi baroh, A Trai, kiba ïohsngew ba sngap, A Trai, ngin nang san ha ka ktien ka jong me. Long ba kyrkhu, Trai, ka kyrteng ka jong me. Ïa kine baroh ngi pan ha ka kyrteng jong Jisu. Amen. Te ha kane ka por ka mynta, hashwa ban pynkut, mo, nga kwah ban kylli kawei ka jingkylli. Balei te ngi donkam, mo, ban sngap ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei? To, ka jubab, mo, kan dei na Rom. Plie ïa ka Baibl jong phi na ka shithi u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 17. Kane ka ai ïa ka jubab, mo, balei ba ngi donkam ban sngap ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka ong kumne: Kumta te, kata ka jingngeit ka jia na kaba sngew, bad kata kaba sngew da ka ktien U Blei keiñ. Namar ka jingngeit ka jia na kaba sngew da ka ktien jong no, jong U Blei. Te nga kwah ïa phi phin pule lyndet ïa kane. Namar ka jingngeit ka jia na kaba sngew da ka ktien U Blei keiñ. Te nalor jong kane ka dkhot spell lyndet, te nga kwah ïa phi ruh, mo, phin leh ine iwei activity. To, ngan pyni ïa phi mynta. To, ïa ine activity phin ruh jylli lane ruh pyllun, dei, tang ïa kita ki dur, mo, kiba ïahap bad ka jinghikai kaba mynta ka sngi. Nga ngeit phi la ïoh shibun ka jingkyrkhu na kane ka ktien ka jong U Blei. Te nang ïai minot ban shahshkor bad ban pule ïa kane ka ktien jong U Blei. Bad kumjuh ruh nang ïai ïasam sha kiwei ruh ïa ka jinghikai kaba phi la ïoh. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Ngin sa ïashem biang bad phi ha kawei pat ka por. Bye bye.